Kasap kapong kabangidan. La kalong yaki kena ki badang red. Ne yaki kena ki bala kamsan. Badwat yaki rang baru. Kan sulong no kabasep lada yaki om syam layo ban pen pau lene ban pen I perthai lene ban semadan yaki. Ki babon ki samla bat ki hapret ki badan yaki sap ki bere bat ki sap ki bakerpang. Yaki lada om don mano ban ya aimen sem ban ya kentiu. Lani ban ya kentu bat ban kentu ken pam. Bat ban pen kedau lenti sya kata kapang. Kabala ban kentiu ya ka long briu man briu ya ka perkhat ka perdan. Bat ya ka akor ka buram de. Kan sulong no ka basep lada ya ka om don bayalam bat ba betien lenti. Dia kani ke janmiet. Kalong kapor ka bakordor habangadan rengkat bat I alman ki pertu haka yeng ke jong I ngaso tenat ro ban ya kendo bat I. Bau niu hapret ubadang katsan snem ka karta. Ula ya ki mau kendon haka jing em ke jong u kum uwei. Na kita ki hapret. Ubam jusno tenat tan ban mare ban yelek kai sabar salat Henry udiu kena ubuju iet ban song haka kamera ke jong u. Bat ban perkhat bat ban pusan bat ban draw ban penlut ya kapor ke jong u. Hakikam draw jing draw. U alman ki pertu. Ubedai ukon jang ikong kwelen pertu bat iba shalkam marbo. Ulayat hagij kam draw jing draw ke jong u nado ba udang red. Te hak ni kapor. Ngine yo ban yabu katu kan ni jing keli nak benta jong u. Kenang ba mangi ngine yo I. Ya u kumau. Ulong ukna ubaiet. Baru basyampang hakabai dei bandro bat ban penwandur. Ini ide I alman ki pertu. Iba syong basa hakani kesnong dan arka. Dai. Tinga kwa ban keli katu kan iki jing keli api alman. Tena do kan no snem pilas dang bandro jendro. Ya jingdro jangata naduk kerwes 6 kapor bang nang kelas 5. Oh, naduk kapor ke badang fisang song kelas 5. Teh kata kapor bila ju ya le sim benta haki competition ki baper. Ai ngelaju le sim benta ki competition ki baper. Teh ku mahaki iki jaka pila ban tu inga. Jaka ki bang alai sim benta kalong harang puak bad ha norak verendo yang diskut. Oh, teh kita ki competition ka hakanu ka position pipoi. Harang rak teh aha nang puak nang kamyo ai ha nang rak ngalayo ka consolation prize. Oh, tah. Tenang dapat unong draw ba phiju kham sngo tenat ba phin yo mo kum ka jing aimen sem dan ya haka jing iet jong phi hakani ka jing iet jong phi ban draw jing draw. Unong draw dang jindro teh ubang kham sngu it ba so tenat teh dong u Albert Duran. Te toh ki te hakani ka kam draw jing phi ka ke jing angnut ko jong phi hakala shai kala sisngi. Jing angnut jonga teh kam jindro teh kalong bang kuat man tibit ilade ba ngarang putih siap lang syuk. Bat ba nganang penjana ya lade. Bat diuril kina aimen sim syuk ya nga. Oh, tah. Te nang ta syuk pat mo. Te haman la ka jing im ke jong unu breu nalor kita ki ba pilai tho yanga hakabede sepang kinong draw ma bad ya ka jing angnut ke jong phi te menta uwe ne pedang kinong mi khmat jong ka jela ka jong I uba phi ju sngo tenat bat yo men sim de la ka jing slur la ne ha ka jing start Ka jing so tenat jonga la ka jing start teh. Ubang akan unomi khmat ubang akan so tenat teh dei aka ubang akan yo mensim haka jing sudur bat jing start dei isa korap ke sangma. te haba phi ju so tenat kum ta la ka lo ka jing start ne ka jing slur jong unio uwe ne ki nongelam uba slur bat ba start jong ka jela ka jong I te phi dani em kata ka jing draw ka bai dei dani ka dur ka jong u ka ba phila ju draw nalor ki bai pa ki jing draw ki ba ngilapan I mene haka introduction kum to. Te subaban pun I yang hai. Kene kai bang ala draw.
Oh, kata kali ke jing draw jang. Tengah boleh bukan rasa mah. Konrad so Konrad ke sangman dai. Tinalor ki I Konrad ke sangman. Kadi ke jing draw ka ba kat nu try pila ban ong. Try kala dai ka ba shispa ne ka ba. Arspa ne kata ka ki nomor na pada kita ki draw ki jing draw ki dur ki ba pila draw. Try nak juga apa. Kamamot ki dur jong pi ki labun ba mo. Te mentas to sungubhay ngapan pun I ya kita ki dur ki jong pi I wei ni ki jing draw ki ba pila draw ning kong ya. Hakani ka journey ki jong pi kum kena pan I ka kam draw jing jong pi. Pengaduan nekong dah. Beli kan ni ba persiang nado ngabang langsung ke 5 malah persiang ban rai kan ni. Oh, ide itu jing draw jong pi. Ba persiang. Te na lor kini ki jing draw jong pi kini ki scenery mo ngila pan ong bat na benta ki wei ru ki riu crow jong kani ka jela ka jongi. Te pidan saki wei pat ki dur ki ba pi ju song tunat pan draw. Jang dan. Te sung ba pun I ya kani ka por. Kenang ba kini ki perlok ki jongi ki ba ju song tunat pan pe ya kani ka channel ki jonga bat ki wei de. Aktor Alu Arjun siatin ni. Oh, ada Arjun dai. Te sung ba pun yang gitu ka dur ki jong pi. Te Alu Arjun te next so wei pat. Ini teh mau persiang ni marjaat. Te to Kita nak persiang kan kendo. nengkong do. Te saki wei pat. Ni teng berbeda dengan ya. Bang Dra. Di UE to CR7. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Te nang ta saki wei pat nang pun isu. Ini bang Sidra ngas pengasuh. Kat kong ke jimut do jong pi. Nakam. Ta. Te nang ta isu. Ini player football bapahum di Marjaan. Oh, ta. Tonton sakawai. Ah. Ini radio ada di Marjaan. Gitu. Tenalor kata kidi ki jindro ki ba pidro pi juai dru ki perlok ki jong fine pi juai subhane pi la sudine hakan ko rekom. Ne ka pi juai sngubha ya ki da ka jing iat ki jong pi. Dan bang Asubha entah dan mengasim dar nak digabak dah. Oh, ta. Te nalor kini ki dur ki ba pila dep draw ka bi debet kini ki brio bat katu kan ni kini ki scenery te pidan ni subo kum kita ki jing draw ki jong pi pat ki ba pila ju draw teng le se ka ba kamnyar ki ba la yu I kata sabar kan lan on ki perlok lan ki perlok bejan jong pi lan ni imei ba ipa jong pi Jalan. ha kan nu ka jaka pi bo iki Aku merasa banget ya. agak berhati jong pi tengah kwa ba pan yu I ta ka dur ka ba fi draw kam berhati jong pi te fila pan pi ka ini di kam berhati jong pi ma Kini di bangala depan pala apa YouTube bro. oh kamu fila ju plate teng ha YouTube ikine ta te ka kanu ga na prenki jingdro na mo ka scenery ka ba pidro na kongdo kanu ka scenery Bangan. oh ka baning kongdo ka de ka ba pidro ti baret te ha kani kandro na prenki ni kidur kanu ka ba pidro na kongdo Tunggu deh kini bang persana kan. oh gitu kidap oh ni kikentian ki ba setenat day love loss of money oh out of minds v waves of time end of life and so many things here te kita ki padang put nadian ki jingdro jampi day ka bumot ke day na panta ka initial jampi alman day almat ki perto
Tiga ni kawai. Tu ma drone tu lah. Ta la si penai. Kebarang sibet sen kan. Ai. Te kita iru. Kamat hang ni haba pi draw ikan ni pi aga jing draw ka jong pi draw direct da u sketch pen ne pi da pondon kam so do let ne. Em do ram direct brush. Ta. Te toh. Kublai sibun alman pertu nak bentak ni kapor ka bakuror ka jong pi. Nganget skamba kita ki para samla bat ki habret ki bayu iya kan ka sap ka bapidan kin yo mun sim bat ha ka jo kapor kan longro kata kejing kerku nak benta jongki bat baya ka sap ka pong ka jongki ki bakile tristam kan nomlong ka basap ai lene ka ban suja klep no ha kejing ya jong kapor te phila se ban muddur ha bang yo i menta i alman pertu i draw ya kan kejing draw ka bai de draw ka kamera thia ka kamera ka bakerpang ka jong i ka batang mai i bat ki kimi ki kpa jong i hi ki la ban yo i lene bat ki perlok ki jantam ki jong i henry menta on la ban yo i da ki babon ki breu ki badan hakni ke ri bat hakni ke jella bat situlup ke perthai ki ba la ban yo i ya kani ke video leng ba kani ke YouTube channel ka jongi kublai shibon